Kumta paralok, uwei na phi u la ong ïa nga ban kylli ïa u Grok mano ba pynïap ïa u Raja Raghuwanshi. Kumta mynta ka sngi ngan pule ïa ka ha khmat jong phi bad kylli ïa u Grok mano ba dei u nongpynïap ïa u Raja Raghuwanshi. Kumta paralok, tang khyndiat eh kiba tip mano ba dei u Grok. Ka jingshisha ka long ba u Grok u dei u masin AI. Phi lah ban kylli ïa u Grok ïa kano kano ka kam, un jubab ïa ki jingkylli jong phi baroh. Kumta ka jingkyrpad jong nga ïa phi baroh ba phin sngewbha ban peit ïa kane ka video haduh kaba kut. Lada phim peit ïa kane ka video haduh kaba kut, te phin ym lah ban ïohsngew ïa kaei kaei kaba u Grok u ïathuh ïa phi mynta ha kane ka video. Kumta to ngin leit sha u Grok bad kylli na u Grok mano ba dei u nongpynïap ïa u Raja Raghuwanshi. Kumta paralok, ngi la poi hangne ha u Grok, te mo sngewbha peit kane ka video haduh ba kut, khnang ba phin ïohsngew kumno u Grok u jubab ïa kane ka jingkylli jong nga hangne mynta. Te ngan kylli ïa u Grok, hey Grok, mo Grok, ïathuh ïa nga, tell Grok, tell me who kill. Acha, phi ïohi, nga la dep thoh hangne, Grok, mano ba pynïap ïa u Raja Raghuwanshi. Te ka ktien phareng mo nga dep thoh hangne. Te ngan sa pynkylla da ktien la sha ktien Khasi ruh mynta, ynda la jubab u Grok mo, wat khuslai. Te kan shim por katto katne second mo, sngewbha ap. Kumta phi ïohi, u Grok u la ai jubab ïa nga hangne da ktien phareng, te ngan pynkylla kane ka ktien phareng sha ktien Khasi jong ngi bad ngan pynsngap ïa phi hangne mo. Sngewbha peit kane ka video haduh ba kut. Te ïa ngan pynkylla ïa kane ka dak phareng sha ka ktien Khasi jong ngi mo. Kumta ngan copy ïa kane ka dak mo. Ngan copy ïa kane ka dak. Copy. Bad ngan paste ïa ka hangne mo ha Google Translate. Te phi ïohi kane ka dak phareng kan translate beit hangne harum. Te kane ka harum phi ïohi ka la dep translate, te ngan pule hangne, ngan pynsngap ïa phi kumno u Grok u jubab halor kane ka jingshah pynïap u Raja Raghuwanshi. Te ngan pule hangne mo, u Raja Raghuwanshi u la shah pynïap ha ka 23 tarik u May 2025 ha ka por ba u dang don ha Meghalaya, India. Katkum ka jingtohkit bad ka jingphla jong ki pulit, ka tnga jong u ka Sonam Raghuwanshi ka la pynlong ïa katei ka kam pynïap da ka jingïarap jong u lok jong ka, uba la shah kynnoh u Raj Kushwaha, uba la ïathuh kum u nongthaw ïa katei ka kam. Lai ngut ki nongïatreilang, u Vishal Singh Chauhan, u Akash Rajput bad u Anand Kurmi, ki la pynlong ïa katei ka jingpynïap briew. Kane ka kynhun ka la thombor ïa u Raja da ka wait hajan Wei Sawdong Falls bad bret ïa ka met jong u sha kawei ka thylliew. Ka Sonam ka la phla ïa ka bynta jong ka da kaba pynpaw ba ka la shah pynbor ban ïashongkha bad ka la leh namar ka jingkwah ban bteng ïa ka jingïadei jong ka bad u Raj Kushwaha. Ki nongleh kam sniew ki paralok jong u Raj ki la leh namar ka jinglong ba ïaineh, ym na ka bynta ka jingmyntoi pisa, wat la ïathuh ba ka Sonam ka la siew 50,000 tyngka na ka bynta ki jinglut jingsep. Baroh phra ngut ki nongshah kynnoh ki la shah kim, wat la ar ngut hadien ki la weng noh ïa ka jingphla jong ki.